Kata na mata kan ni ka election ko ba kani ka ba arpsaw ko long ka ba flash hi ba ngi sai i kiran san ni lap election ero ko long ka fair ba mo andai ko ka ka ba ko ai ban ai ka message ki barok ginang song thau jong ka mithalia hi barok ko ki khasi garo ki khasi ki khara ki jentia ki war ki lingam ki kumba sei omo de ko ka brijong nyok trep hi long ba kidai ban jit tikna kidai ban pek tikna namar kibun ba gini kiba sa imi na ko pos kumbaji so ban ngiyo i hero pagi don kita ki suri kup seni lang prot mo kiba kwa tang ban mentoy simet ila de ken tho long kata katur kwa kan bakan long mo madalong kan katur ba kari pat cai bente sing kan sajot kan sapra kata hai ko Baca kawai ro kuat pakan dan kejinya teli po kari kasi mah. Dan kejinya teli po kari kasi maro pelai. Lada kam dan kejinya teli kemat kiwai kinsim kabu dah. Kinsim kabu. Nang ta mano banjat. Kat ba kiwai kidangnya surut kiwai kidangnya tapketi na sapar dai kata kom bagi saya akan mah. Kwa iba kane kanti ka ba menta kung bagi siya iba kala air ka be ba hi sopra tingir kwa iban ay galat na menta sisin hi opra la ka day menta ka MP election ka MDC election mat ka MLA election ro bat sa gi banawan ro in sapek kalong kumno namar bagi kwa iban kum ka manifesto jang ka no prahi ba kiong ba ban change mo kajing kela ban kela tani ko e bakan dan kajing kela yule se kan kela sisa ne kam kela ri mak batai kata mo kapor kan sabatai dai kumbangi osno ke kiwe gi party hinamar ba mentaka percaya social media tamo baro i osno lot dan gibrio kiba wero o kibam pendon kami ka mobile phone da hayeng da don sipongot sipot ligi phone ya se gidon ki badan arat ligi phone ro mo yo ngol kitip lot kilanang ban besar kilanang ban sotho ke bade ke bomde ka bakren ne ka long ka bakren to kam long ka bakren tai ka de ka long ngelanang ban judge mo masih ono action pare ngelanang ban judgment let's say ka jing kermen ke jungi kan wan hi ba agane kam election kan don hi ke jing kala okay te kalong kata ka dor fi kumbangi sai i ba kalong ni smo po ni smo rem hi ba ki parakasi ken tho na we hawe kalong to ka don hi kata ka jing alap election re ki dei bandon kata ka point lane kita ki manifesto mo kumbang isa yakran ba ka kawai ka party na kano party kidon kita ki mat jingkular ka ba ki syait long mo kay kumbangi i menta long kini ki wai ki party ka kongres ru kala syu bon ba kan tho ka UDP la syu kan tho ka NPP la syu kan tho si kan tho ya ka WPP fi ni kane ka jing kan tho nga ka jing smo ka jing perkhat ka jing gamut ba kadon hi ka bakan sakala kana kan sa kaladur kana kari khasi jentia jungi kata ka bangi kwa ban sothu ro ya ki pa ba de balong hi ka ba da le ba long hi kana ka dur kana ka lenti ka long ba ka bha hi bakin jit ya ka VPP hi kana ka kanti marba kajing sya keren ben kajing sya keren kho kebala ipalat la isakhe mo dai kawero ni ngimpat doni hadu mentang ngimpat ihi ladin jong tirot sing ba la ya jol ba wala dem mo dem doni no uri orang pa lane kiri orang pa kiba not ban mi madan man keren ni kajing sisa pi na banta kari berkejai ben reo ikut kumbangi i mentah ite nisno sarong badang don ne ba arten ko masyuang nama te kibon ki pakan tho bagi ong ki ong hana ba uyang o ba arden ne uyang o Dr. Ricky Sengkan ya kane ka MP andai
namar bahaka parti kumasyu ang ka VPP te umdei tang arden baseng ya ka VPP umdei tang sungkon kibun ba ma ki baseng kibun ba ki baseng kiriu perkhat kiriu sempang kiba kita kiba it kiba ngotu batip ya kata tanrai ya kata ka jinglong jong khasi khara ka ba menchua ma man penek pensa ya kita ki ege barok te kata hai ka ba kat kum jing sautu jangi namar ba to ngi e ja ka seng kongres ru ngi kam tam le ngamata la tepot la kamnom na license south sin ngi la tep ya kongres agane ka MP election ndai ngim yo i ngim yo sngo ro te ngim nang ban batai mo do ta ba trainer o krim train ngim nang ban batai ndai kano ka party ro dai bakila sim chong slam palat long ki sim kabu no kila long jam no kila long telot no dai kata kador ki te kumba menta kumbangi i ang ni kalong ni ba kumba kala pau perthei ndai agane ki ndrus nem ki balate ka NPP wat ngi support ka NPP mo ngim bangsa ban nya thu ka taro ngi support ka NPP si hadian ato long kampau ndai menta ta kala pau syai tengkreng kumbau chief minister jong masalah hibla ong mo vote ya ka NPP kan ya direction modi ti kalong kala pau syai ba lai trelang bat ka BJP kan te po silong jingi po Meghalaya jingi kamtam po not isi kalong ba ya ka BJP tingin ko ai kan long klik kan dadang dadai balong ka bala kasyong kata andai ke jimut yang perkhat yang ba kasyong kan no kadut jumlah ban tai dai ka jing kwa ka jingi te kalong tai kamtam pi ka NPP nadu bangi osngo ya jika rensan yalap election kamdan syute kan ngorem ka ban batai sila syuk ben be ya to pra ki syuk ben be ya to arden ki la syuk ben be ya kata ka VPP ingin laban suatu kan ile se ka ki la adan ka jing sir muslim nei ki la adan ka jing thut la se kham tam ba arden ukran be free frank bi ukran be ya jing shau ong ba wada dipti sip minister bam sa ngin tiambe ngin namai lat ya la se katan na salantet ki ngin lambat kata mah se kiba ka e ka ba mi na ke senturi ki nong yalam hi ka par kamut ba pada kimdon ka bala tip lupa la ne ka tanrai ka sabut dalong kimno de ban karen ro te ka jing muddo tonga la se la de ki pai ba ki bas ngotu te kin samba ban ni ailat man ta si kala ki long ni apet ma ya long ha kano duru nomor ba mdei ba mentoi yano mentoi jong aten ne mentoi jong ka VPP ndai ka kum ka jing manifesto he jong ka VPP de kemut ka jing mentoi yo jong pai ba jong ka khasi bacen tiam makin ne kita ki ladong sitong jong ka tanrai jong khasi kara jong ni ndai ka jing ben ka jing kho kum bangi yo sngo yo ba aten te long ba ni sngo thamula ki ben klem ka nongrim ta de baden ka nongrim tem lele ndai teng ki ben ya ka bom dei ban ben ro long tengim kwa ban ngap ro ya kata ko jika jing ya lap meeting jong ki ta ka ba kim keren su ya ka nongrim ndai de ki keren ya ka nongrim ngidang kwa ban ngap nang kwa ban dei mah ndai kim keren su ka nongrim ki su he tang kata ka ben yo to ne yo to kum ta kamlong kan mah keren ya kan nongrim ya kan nongrim kata kan nang baka beri jong nyotrep jongi kari khasi kari jentia jongi nek kan sa de kala de ka por ka ban la sai kala de ka por ma de ka de tang ta hai ka ba ki pai ba kin jit kin ya teli ma ri khasi jentia hai bro oi kin ya teli kin jit job be yo pra bat kini ki we ki party kin sa pek mat no mo marba sin bala sai ka ju long kisim ka bu no kismo he no kismo sarong no fi ta ka we hi ka ba kumbang sai ye long hi ba nimde ki kan rat fi ngide ki syakri ka long ta ki nong mikmat ki de ki syakri ni ngide ki kan rat ka sibut ka jongi ka pelong ki bakin long ki syakri ki jongi mo
Larangim tep ya bot ke jongi ro ki kimio ta ban syong ya kata kabor ma Kede. te ka ba kong san ki hap i ban sngo ki hap ban snap ya ka sur jong pai ba ya ka e ka ba pai ba otrang ba ya ka e ka ba pai ba okwa ke te pun mentah te ka ngi kwa i ka jingkala nomor ba kumbang i kala jeli te jeli sya kata ka jing bom sngo nang batai su apo ka misalnya jongi ta mana do basan syari kan ka MDA ka we ka ba ki la thok la syukor ki penbit ya pai ba ta si khamtam hi ki khasi khara jumi ki ba long sisur sidor fi kermen baka hari khasi jungi kanang sedang ban ki im oke to ba tang tai Tao không lấy chi vốn lại kata bak. oke Đây này, halo thì đây này. oh ngandai napo yo napo damsai Kata bak. ha ha Ini sana